Kirunar ki bamla ban tip ne itu kila thang dusman ya artali ki trok kit piat kat bagi dang yang hapot kala hajan umsi harut ke surok ke ban lech Ranikor Southwest Khasi Hills District bat kani ke jaka kala janru sekaput India Bangladesh. Kita long kubor ki athu bakani ke jingjak la jah ka miet jonga khalai tri ber arja arpsau batla antat bakala ban jah ka por siteng senya bat nakani jingja om shamla dan menu bamensau. Haba kelish pangani ke jingja na kalian ki bor pulet ke Southwest Khasi Hills District kile thu ba haduk menta ki dang ap ya ka kai pot jong ke jing tokit bar haduk banda penmi kani ke kubor ki pulet kim pat tip satya ha kanu rukam ka ja menu ka ja ki kali jong no nang no kini ki kali ki mi bat sa ki mut ban lej Henry kumban sukdaw hang ne bakalong bala jan man la kasngi da ki spatli ki kali kit piat shini bat ki we ki ter marbam ki lahyar sa ka thain Ranikor bat kala don ru ka jingkeno baki mut ban lej khayitu sa Bangladesh Kaman ko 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 ngora ko chulmi gari mission da ko kana mo Habatin, pej bahagi kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya